Magistrate jong ka West Jaintia Hills District u la hiar jurip ïa ka wah Langsangti kaba hap ha khappud Assam Meghalaya, kaba thmu ka sorkar Assam ban buh ktem border outpost. Ha kane ka jinghiar u Border Magistrate u Dr. Brightstar Langbang, la ïadon lang ka Khasi Students Union West Jaintia Hills District Unit, hapoh ka jingïalam jong u Laiphar Syngkrem bad kiwei kiwei ki dkhot bad nongïalam ka KSU na ki tnat bapher bapher. U MLA bad ka Executive Member jong ka Karbi Anglong Autonomous Council kiba kynthup ïa u Rupsing Teron bad ka Rina Terangpi, ki la hiar jurip ïa ka wah Langsangti ban jurip ïa ka jaka buh ïa ka border outpost ka sorkar Assam ha ka 28 tarik u bnai Nohprah 2022. Kane ka jingwan jurip kine ki nongmihkhmat ka Karbi Anglong ka la wanrah ka jingpyrshah kaba jur na ka Dorbar Shnong Lapangap Pyllun, namar ba kane ka wah Langsangti ka hap ha ka shnong Langkiroi, ka jaka kaba dang hap hapoh pud u sam jong ka Dorbar Shnong Lapangap, West Jaintia Hills District. U Ma Deimonmi Lyngdoh, Waheh Shnong Lapangap, u la ïathuh ba kane ka jaka ka ïaid lyngba ïa ka surok jong ka shnong Lapangap Khanduli, ba la pyntrei lyngba ka skim MGNREGA da ka shnong Lapangap, Khanduli, Umshangiar bad Pdengtalo naduh u snem 2021. Kane ka surok ka dei kaba pyndonkam da kine ki shnong ban leit ïew leit hat bad leit rep leit riang. Khublei shibun. Te shi kyntien ar kyntien ngan hi u klam na liang pulit, ki kam yong i ki pulit to u pait ba ka suk ka saiñ, ka shnong ka thaw ki kini kini ki bru ki pait yong ka Meghalaya wa ka ko put yong Meghalaya. Te hadien da dep ïoh ïa ka news da phah SP yong nga u lai pait chini thaw. Te ta le ini kyntien ong u ong ïa ki bru ïa ki nongshong shnong man ki bru ki wasian. Maho le kulmar ki. Te kino kino ki jingleh ki yong phi lane em kino kino ki rally yong phi lane kino kino ki jing inu inu wa to leh phi sngewbha pyntip sa sa i. Ma. Te wat dang em leh ki ïa ki seng bhalang ki wow ïa em phi lang wa phi. Te pher ki jing em seng bhalang de ta jingtha jingmiat de. Te katpat leh phi leh em kino kino ki seng bhalang leh em hi katto katne ni. Te sngewbha leh em kino kino ki rally kino kino ki jing ujor ki jingleh ki jing kini rally lane ki jingïalang yong phi sngewbha pyntip i. Ham leh kam da tip leh u jia ki u sosi. Te ïa phi leh kyrpad ïa ki nongshong shnong leh. Sngewbha kyrpad ïa phi waroh wa mho him ïa ka aiñ ïa ka kti ïa phi ma. Te kat wa ïa wa lah leh da ka lynti ka akor ka burom te ïa lynti ïoh ïa ki jingjop. Ma ïoh biang kini thaw ïoh biang kini thaw ilat ïa ka sorkar Assam te ïa na liang i leh ki pok biang ïa ki. Ki di tik di ti da di tin. Ka kam ka jingpyntip shuwa man nga kani te man ka sien ka nyngkong ka wan shini. Ka shim la ïa kani ka kamram BDO ka ju por ka border district yong kani ka area. Wa dang bnai le bnai tam ka jak. Te nga la kamjooh hi ka khubor man wa ïoh wa phah ïa nga na ka district administration na ka liang office yong DC. Te nga la wan na shini man ha ka jingphah ïa ki ka kam wa da klam ïa u ma SI tu wa ka jingthmu yong i wan shini man kwah u ong u jia ïa i te wa mo daw mih pynrum pynram. Kane ki wa u ong tu him ïa ka aiñ ha ka kti yong phi ka kam nongshong shnong. Te i kam na ka liang district administration i kat wa i u leh i man em lang i ki bru yong i hi. Te i kata ka kam u ong wa ïa ka jia ïa ka kam put kam sam te nga ka u border magistrate. Te i ka jingpyrsngew u heh shnong ne te nga daw rah ka cha spur yong DC kane cha ka office ka district administration. Te nei tem ki daw leh ki wa em kam u to sop leh ki. Te nga ka jingkyntu ïa ki kam ong mo hin du pra Pnar ri te nga la u bru Pnar ri te nga kwah i u ong i wa jia man ïoh man jia te poi sha jingïasngewsih. Te la kata ka awri ka awra la ko ka thaw ka bhaw la. Te nga na ka liang yong nga ka ong ki man buh ka jingkyrmen wa i jingkpu yong phi to daw bait daw lai bait lai phi ki. Kata ka jingïakreh kam lang te khamtam u kongsan ne kam u ong u ma pulit tu sngewbha u mho u chim nga ka aiñ ha ka kti. To ym kwah u jia i kam u da jia ini dep ïoh phi wa jia chiri tha. Te nga na ka liang nga Kaei kaei u kwah u da pynsiaw, te da ap lut da dei batai waheh chnong. Te nga kane waroh khubor da u rah ïa ka sur ïa u DC. Te kyrmen da u Blai bait da riti ïa ka mo tu ka mo mang. Ino ino iwa la poi ka dei ka sha ki bor police. Bad kam tu la dei ka te ïoh ïa trei lang da chirup chirup la ïoh dei sa hoi ruman ka dei ka jingsiat. Ïoh ka dei ka ïoh luti lang ba ka jingtrei stom ïong pisa. Man lai ba ïa ka jingkyrmen ïa i man di bom ïoh ïa ka buh ïa. Ini liang ïong KSU Nartiang Circle bad ha jingïoh por wa KSU waroh kawi. Ïa u emlang chirup wa ka dorbar chnong wa khamtam leh ïa ki nongshong chnong ki wa em marjan ïa ka chnong ïong phi. Wa ka ïa ka rai chim phi kam ka chnong. Ini liang ïong KSU wa em kti lang ïong phi la ka wan ka wan ka rukom. Ym ïaid lait ïa ka dorbar chnong hynrei ka ïa ka rai ka bha tam ka mih na phi. Ïa ka te pyrchang. Ïa ka liang ïong i KSU ïa ka kti kmung kti pdiang. La ka wan ka wan ka rukom, la ka wan ka wan bynta, ne bynta jingbit jingbiang ïong ki nongshong chnong khamtam u para doh para snam ïong i ko em kani ka dong ka thai. Ngi na ka liang ka KSU West Jaintia Hills District Unit. Mar shu ïoh jingtip mynnin halor kane ka jingjia ba na ka liang ka sorkar Assam ka la wan biang sa shisien sha kane ka jaka kaba hap hapoh ka shnong Lapangap ban wan inspect, ban wan inspection na ka bynta ba kin buh ïa kata ka border outpost ka jong ki. Te na ka liang jong ngi mar mar nga la phone ïa u DC, hynrei u DC u la reply ïa nga u ong ba ka dei ka sngi shuti bad kin sa plie ïa ka office haduh ka 3 tarik, ngim shym la ïoh ban ïakynduh. Te don bok ba ngi ïoh ïa ka jingpyntip ba u BDO mynta ka sngi un hiar sha kane ka jaka. Te ngi ruh mar mar ngi la wan ban poi sha kane ka jaka bad ngi la ïakynduh ruh u BDO, ngi sngewtynnat ban ïakren bad i ba ha kajuh ka por i la kular ban shim khia ïa kane ka bynta bad i noh mai lad da lei lei ruh ba kan jia kino kino ki jingjia kumba jia khamtam ki jingjia kiba jia ha ka shnong Mukroh. Te na ka liang ka seng hi na ka por sha ka por ngi ïai bud dien na ka bynta ki border issue, ym dei tang hangne shnong Lapangap hynrei wat sha kiwei kiwei ki jaka ruh ngi bud dien bad ngi kum ka seng hi na ka bynta ngi ïeng rangbah naduh ba sdang ba ngin ïada ïa u pud u sam haduh mynta ruh ngi dang don na ka bynta kajuh ka nongrim ban ïada ïa u pud u sam. Te na ka liang jong ngi ngi kyntu ïa ka sorkar ba kam dei ban long kaba matlah lane kaba kyllut haba ïohi ba ka sorkar Assam ka la leh da ka kam bad ma ka ruh kum ka sorkar ka dei ban pyni da ka kam mar mar khnang ba ka shongsuk shongsaiñ kan don ha kine ki thaiñ khappud khamtam ha kane ka shnong kaba don hangne ha shnong Lapangap kaba ngi ïohi hi da la ki jong ki khmat ba na ka liang ka sorkar Assam ka la wan hiar da la ki jong ki khmat bad da la ka jong ka sorkar ban wan sha kane ka jaka kumba ngi lah ban ong ba ki wan skud jaka ïa ka jaka ka jong ngi kaba don hapoh Meghalaya. Te na ka liang ka seng ngi kyntu ïa ka Meghalaya, sorkar Meghalaya kam dei ban shong tang secretariat, ma ki ruh ki dei ban poi sha kine ki jaka kiba don sha khappud ban ïoh ïa ka, ban ai ïa ka jingshongsuk shongshngaiñ ïa ki doh ki snam jong ngi kiba don sha kane ka jaka. Na ka liang ka seng ha kane ka por ngi wan hangne da ka jingsngewsih ïa kane ka jingleh jong ka sorkar Assam. Hynrei kaba kongsan hi ïa ka sorkar ka jong ngi ba kan shim khia ïa kane ka kam khnang ba kino kino ki jingjia kiba sngewsih kin ym jia. Hooid ngi la ïoh ban ïakren bad i BDO ba i ong ngim dei ban shim ïa ka aiñ ha kti. Ngi ruh ngim kwah ban shim ïa ka aiñ ha kti. Hynrei ha ka kut lad lada ka sorkar kam leh ei ei ban ïada hi ïa u doh u snam ngim banse, wat lada ka shah ban shim ïa ka aiñ ha kti ruh ngim banse. Kumba ngi la kular naduh ba sdang ai ba ka snam kan phlei ha madan na ka bynta ka jingshongsuk shongshngaiñ jong ki paid ki jong ngi kiba don sha ka thaiñ khappud. Te na kata ka daw ngi kyntu jur ïa ka sorkar khnang ba kan ym jia ei ei kum kane ka jait jingjia kum ka jia ha ka shnong Mukroh. Ngim kwah shuh ban ïohi sa shisien. Hynrei ngi kyntu ïa ka sorkar ba phi dei ban shim khia mardor. Phim dei ban long kiba matlah lane kiba kyllut haba phi la ïohi da la ki jong ki khmat ba phi ïohsngew da la ki jong ki shkor ïa kiei kiei ki jingeh kiba ki doh ki snam ki jong ngi ki ïakynduh.